Kublai pi baro ki paro nong ngap kini kiri ka Akashvani Shillong ka bawan chipi na ulai spa sa punyo pon R-meter sa medium wave bayron kat bul praspa 100 kHz. Pila banyak sengoru ya ka station ka jongi na FM shi spa lai pon 100 MHz na ka free to air DTH ber pila banyak sengo na ka app news on air. Paro long nong ngap ha kini ka por ngi dar kat bat ngi bat arngut ki khod na ka kun hun ruai ki sur na nong kendong iba Raison nong rum iba de manager jong ka kun hun bat kum juru in barwai ha kini ka kun hun iba wai bha nong rum. Paro nong ngap ha kini ka por ngi dar kat bat arngut ki kun hun jong ka kun hun ruai ki sur na nong kendong kibla bana nam keleng kari khasi jantia par ha ka jala jungi hi boro ka we na Mauken Row East Khasi Hills District ngi dan hanerin kat bat ngi ya iba Raison nong rum iba de manager jong ka kun hun ruai ki sur na nong kendong bat kum juru iba wai bha nong rum iwei naki nong ruai ha kani ka kun hun tiba ni gong ning shabe ngashim gani ka lar ban ai kublai ya ka jing palak por ka jongpi bandar ka bat ngi ha kani ka station ka jongi te ka jing kali ka banding kong nga ko abantem kadai na pi ba Raison nong rum kum I manager ba pen ya kani ka kun hun nga ko abantem na pi menu lasdang ya kani ka kun hun ki sur na nong kendong kublai chwon ni pi ma pila ai ka lar bin yo ban wan pen pau ngani ke ka bangidon ha ka jing sha kani ka kun hun tem ka jongi kadai ka ba la ju don na do men shwa ka than ka jongi bat kham tama ka sinong ka bangidon na sinong lensing ka wei ni ka sinong ka ba kirang ba ngala banong ki e ba ni ka jingtem jingpot tang ba ka ta ka por mo ngimpat don lat le nimpat don ki briu ki bala ban ra lem kham se jirong te ka sukut bitang ha sinong hi te na ka ta ka daw kap tan long yanga kum wei ni ki bala judon benta ke imlang salang ha ki kam sinong kam balang ki kam ha ka thani bro wei hadin ba ngalayu I ba kani ka e ka bangidon ka dei ka spa ka ba koridor ba te na ka ta ka daw ngi la rai mangi siparan kong kata por nilai rai balak nungi haban seng no ida ka wei ke kenhun kata kalong bangin lumlang ki briu ki badan ka than ke chungi bagin pen I ka sap ka chungki knang ba kin snow kumen yala di wala kim don ka jinang ke start ro Henry ki so kumen pat bau bleu ai ki ka sap ni sungo yo bleu ai ki ka sap kum ba kalong mentangi so kumen ba kala ya ti ka jing sedang yi ke kenhun tem ke chungi kum ba kalong kelas lembha Henry ka ba kham ya menta kalong ba arusan snem ye tie nga ko aban klim dan iba wai bha pat manu bala jer kini ka kerteng ki sur na nong kendong ke ka pendong ye pi kum kun hun banjit ya kan ka kerteng mo ya kan hun ka jong pi kublai sibona gani ka por ni don bat pi hapo ka station jong ka All India Radio ngan jubab be gani ka jingkali ngan stonat e ba pil kali ka badai gani ka por ban ngin persangkat bala ro ban jubab ya ka ke bangi ngala le ya gani kata kalong hakapor men shwa namaringi shuyo iba ki breu ki badon ka than jongi kumbala ong da men jongai ba Raison nong rum ka sabit hakireu sen ro seng kum tu ki shuai kerteng ka klop henry ngimtip ka ei kata ka klop mo henry ki khna ti ki tip ya kata ka klop ta ka don ka klop hala ka jong ka klop henry ndala yo I ka jing yai lenti ken tengah yo I ki nong tem ki nong ruai ta kum ta kumbala ong da presiden jong ni ka kanhun tem jongi ka sur na nong kendong ngila ai kin ka jingmut para mangi bat ngi lek ro ban ya kendu ye kini kinong tem kinong put ki badon ka sap ko phong bau bleu ai haki bat ngi ongen lada pitre ban tre bat ngi ban pen I ka sap ko phong bau bleu ai kata kamut ngin plong no bat ngin jer kerteng ya ka tadai mangi hi ba ai kini ki kerteng ngi ai ka sur na nong kendong namar balai ngi ngotanat ba kini kinong tem ki dei ki ba mi na nong kendong kadai kata ka ba penlong yangi bangin jer ya kini ki kerteng kawan ka jingkren na shalandet le sekani ngi don be ki jing sngus kem ba kadai ki jingkren na blai hi te ula keren ya ha kamen sem ko nut jongi namar ki nong tem ki bami na nong kendong ngin ai kerteng no ru kastur na nong kendong kadai kata ngotanat bha kan ta ga jik kor ko ma kerteng jumpi ka pher na ki ki kunhun mo ki aga kerteng ka bale se man kham kan ma le ne ka ban kham suk man kan no an re kastur na nong kendong ka da don jingmut chi sha hi ka ai nam ye ka snong ru ka jong pi mo ye ka mo kan ro hi ka ba hadin ka bang ko atip na pi ka dei ba pia bun bang I ha ka kunhun ka jong pi ti ki dei be ki bana snong ni pi jet ki ba na shawai ki than ro kini ki nong tem ke jongi kim dei bin naga ju ka sinong marngi kwa lang ban kentiu ya ki sinong ki badan marjan I kwa ban lum ki briu naga than jongi kum bangil ai kerteng ka sun na nong kendong ka ba mut kino ki ka badon ka sap na kanu ka sinong ka ba ki don ha ka than yin ye le ka bala ban kentup lang ki ba kin don be ha ka wei ke setri ha ka sun na nong kendong tina ka ta ka daw ngi la chiet na ki briu na ka than na mau kon ro jongi na ki kat to ka ni ki sinong ban ngi don ye ka headquarter jongi halen sing ka ba dei ka sinong jongi kino yalam nang ta ka stong cha ka ye practice nang ta kalong be kala dei ka body na bangin rai kuno no ka kam ka dei bet na lensing so tanat bangin don ye ka sinong ka jongi ka sinong lensing ka ba sei ye ka ba kum kita ki ba bleu ai sab ki
ka tenrai ba ho ka ten rai jong ka put ka tem hadu bakalong hapau mentaro kalong ka tenrai ba ka den lensing bat na lensing kala pra kaleng saudong ki thain mo kon jong hi bro ti pia sedang ban practice mo lani ban ajing hikai ti manu bashim ya kata ka rai lani kata ka jing pen yat ban lum gumno ban pen yat gumno kaliang ka jing hikai jing ka practice manu bashim ya kata ka binta pi hot kong kalong ba u blei la ai la pai ki ka sap kuma kalong na du masdang mene kadai kala akhir pateng ni ka kom tam tamang him parla ban penlong i kam ka well organized ha ka to ka por ti na ka ta ka dau hadin bang i ka sap ka jong ki ni la khot ki ndala khot ti ni la ong to test ma phi tem long kum no ndala tem gum to ti ki ong ba don na preng chu ki non bi ba kham tben ti to ba kham tibit ba deng i bo i ki um ba halor tam e song sai kai la mi te ba kum no ban yu sai kum no ban pen ki ka ti kum ta ter ti nang ta ka chi de bit ki no hi kai ngim don ni ka school ban lek pule bat ka school ka bangi pule na ka jingtem ka dei hajing bat ka jingtem adin ba kilawan na ka lengkha kum to ngila ya ashim mi ka jingtem ya practice bantem don ru wei ru ban hikai la da pha hikai ru bla dang la start ke than bantem mar ki to ki hab ya de ki style men ta kum ban hikai henre ngi pat de ni supriang ba ki ai ka bobleu ai tang bangi haban sha stom pat kin kamu ka sap kila don pa pi shuet pentebet da ka ba hikai shi hikai para mangi hawan ti ba halor ka liang karwa ngan kili ni iba waiba ti ba waiba karkom ruai ka jong pi karkom ka jing yu i ka jonga nga i kamba pi ruai ki jing ruai ki barakam kin thop lang ba ki jing ruai power mang ila ban ong la ni ki jing ruai ten rai khasi ki jongi hi ti phi jushim nuksan ki ni ki power ni ki jing ruai ten rai jong ka dustur khasi ka jongi ne phi se hi na la di ki jing ruai di ki kin tin ki ba phi pendan kam ha ka jing ruai ka jong pi ha ya kata bonsen hi kabawan shat ha ka jabing ha ka jingmut ka jing perkhat ka jonga ndangala khamsan ngapik nuksa arta di kinong ruai nadu na shnong jongi ha ki porman shwa bat ha ka du ka ni ka pateng ka ba menta ngapik nuksa arta bat ka wan ru ka ta ka jing perkhat hanga bangan tho e ka jing ruai hiru ka jing ruai khasi ka jing ruai mareng ka jing ruai tanrai kumta bat ka bas dang bat ka ba khambon e ka dei ka jing ruai gospel he ti ka mud pun ki jing rai ki be phi so tara ishima ban rai ki diki jing rai gospel nan tadi ki jing rai tan rai de be phi yo sngo phi sedang na ladi man ka sab pi dan ban thau hi ki jing rai ti ba phi di shai bi ni ki rang ba ki bangai kan du ba phi dan sab ba ti ya sakawi ka jing kali nga kwa ban te ba hatu phi sngo ba ka ni ka kan hon ka jong phi mo ka sur na nong kan dong na ka shnong ka ba sedang ya kan mo na mo kan ro hi ba ka wai hatu phi sngo ba ka jing long jong ka jaka ka ju ai ke kan ja inspiration ba ki ong tin pareng na ni ka jing ktik ka min sim ka jong ban pin ba shi shu ka sap ka pidon ka shnong ka jong pi ni so dun box ka dai bangi don na ka than mo kon ro bat ni so dun bok kham tam me bangi don na ka shnong len sing mo ka long mane u dei ten rai ba chu ni ka tem ka pon tin suk man ka dai bangi don na than no ka dong yo e ka lat ban ya practice nang tang yo e ka ler ka ba khoi nang ta ka jing ya long shisur ki long shnong lam dam dai ba ya long shisur ni nom la ban ron ni ka kam na mar ka e than sha do ka ta kham tam ki artist ki jong ba pli ki ba im na yeng halom na lom yeng te kim tip u e u tau a u bi u ti kinam tipe ye wan hana isu kuman skada ye pan ba bleu pen sngew ki balang ba kasap ka chungki kata kalong ba ban ko ngo ik e ka bangi yalam bat ngiru ngin yalam me ke e ka ba ki songla ban ya ha ba ka por ka ka ba ha ba ka por ka chungki te nang ta isu kuman bangi don ka thain nong kan dong kata kalong ba ni la ban ong ba de ka snong ka bala ker khu blai bangi don ki breu king yalong kumchu ka ching sngew ka de ka ti ka mo ka jing long ka mariang kham ka jing long ka mariang ba le ka jing khuit ka jing jai jai ka won ra shi shu ban pin kham pha shi ka sap na ro ki don ka te ta se ha ti ba wai ba ka weng ka ban tim ne phi ba akasin ka ban ning kong e ba pi ban ki ren san batai khen diat halor ka jing alen ti ka jong pi ha ka por ba pi ola ban ruai ban pni pat ba mo ka ta ka kun hon ki sun nong kan dong ka ren san ka ba kum no pi yo ka ban ning kong e bat kum no ka jing shem jong pi ka lang ka jing song jong pi ha ka jing bu record ko jonga kumukhna te ngala persang bi ban bu record mdei bang bu record da ka jing tho ngabu bi da ka chabeng mar breu ai ngabe ka chabeng ka bor ka ngas ngungu ya breu ai ka bor hap ka chabeng jonga bangan bu record ya kanu kunu ka benta ka bangan dai ban le wat nadu pas dang hadu menta te ka ban ning kong e ka le ka dei ka ni men shwa ngiyo ban keu ren san ha ka jing yeseng yalap ha ka jing yeseng ba per henrik la ban ong bi ka ba khampau shu ban keu ren san kata kalong bat ngi tho sndon ru ya ka wei ka jing ruai ha kata ka por bangi ruai ya ka wei ni ka jing ya tho shong kurim ita ikong iba ngi tho i ka kerteng kata ka jing ruai ba ita ikong i ong ngadei nana sarin bat ngi tho i kata ka jing ruai ru nasarin kadai kata ka bangi keu ren san ka ba la ban ong ka ba pau
bat ka baki breu kin sayo kin tip leng ba kata ka jing rawai bat om tang kan kut no tang kata hadu mentaro ki ya pertayanga anda kala yo ki ong ba nasarin Layo nam yo keting sana kata mo mangayo tho kata ka jing rawai nasarin Kata di ke stage ke baning kong ke baik keu Aus nem yu ba kata ani ngala klet fiu snem te la slem pa kata kepor la slem pa Kabar hapor dang shu sedang hi kan kan hun ni la em kala la sedang satu sathai la jong te henrei ban pau hadu kumba pi ong menta hadu ban pau hadu ban itu ki breu na po ka jela te kemud de ha kata kepor kecing kentip ke rum jong ini i nasarin Tiba wai bhan mentali pila nang kino ko igran san ko igran san mo ti hakan ni ka jing halin ti ka jong pila arab san snem bat kan ni ka kun hun ki sun nong kundong ke igran san ka bapin kemen shisha ya ka ka jing pin pa ko jong pi ka sap kat ni ka jing halin ti pin mo pila shim menta bun ba giran san de ti na padeng ki giran san baro ke ka bapin sho bha ya ka min sim ka jong pi la no ke ba pen sho bhai ka man sim jonga bat na ka man sim jongi ki nong tem nong put baro khoj mo kat ha balej ha kono kono koran san kemud ka don bit ka jing kta ka man sim ka jing sho ka man sim ka jing sngo thieng bat jing sngo melung henry ka ba kham sngo tanat shu kata kalong endang ngalayo ban kendu hagi program ki ba compare ki ba don kumnat fareng bat na po mekhalaya tendala ai kendu bat jong kita kemud kala nang kham sngo melung nang kham sngo shongkhe shu nalor ka te ki ba ngelaya lenti man chwa kadai kata ban jerbej ban ong tang kata ka ba kham melung ru henre la bun sten bangila lej henre kat ha balej ru ngi shem be ka jing sngo melung ka jing sngo tanat ka jing sngo shongshit ka jing sngo kemen bat ka ba kham kong san shu ru kadai ka jing ya buromi wei ka jing ye keliang mar keliang la da lej ha kono ka program nadu gitu ginong pha program yangi bat mangiru mar keliang baru nong tem baru nong roi ngi don ka jing ye mar keliang kata kala long sha ka jing job bat ka jing sngo kemen nadu pas dang bat hadu menta kamut man ki san ki dan bela ka jong ka jing kring le ka jing persutana ri mo kam ta me ko ba pi omni pi kendu ba ki nang shimenta ka pin ruspa ya ka tuka sab ko ba pi dan lu ban pi chi shot ka de ka tamba ti ka ba hadin ko abantib na iba ba ka long bam ha ka liang ki jing put jing tem pia pendon kam ki jing tem ten rai de ki jing tem ko kum ka juk menta ne ki jing tem ki ka jing tem ti ka bangi susim pateng bet ke ba ki longswa jungi ka than jungi pendon kam kata ka dai ka mandolin ka violin nang ta ka tuka ka ba ki ong ka sing khasi kum ba ka long menta pat ngila nang wan ra sa gini ki baput ya ka sla ngila thep lang hang tu nang ta sa ka dui tara namar ba mensuahi kampat don kum bakum kata si ki than jungi ki don betang ka mandolin violin long ka bangi pendon kam mai cakap ba ti henry bangi i pat ka chinga chungapor ki breu ki la sedang ban phaiden be chekni ka tan rai ka palong yangi ki no yalam bat ka ni ka kun tem kalong ba ngin sa include lang no ya ka dui tara nang ta ka bisli nang ta ka put sla teng ba kalong menta ka ta ka don bat ngi kumur phile ban persang lang hi jing tem baro mo ban kun thop lang haju ban kampen stana chu ya ka put ka tem jong pe sakawi rong ka ban tip ba ha ka liang ki nong put be ki nong ruai hatu long ide iju be ibri batam be ka ju ka jing tem ni piju benta mano ban le aka namar ha ka liang ka ruai iba wai bha mo iju rai bha me ti judan ki we rong ka kun hun ki ba ya ruai ne ki ya tang ha ka tem kata ta kalong ban ba pi kalong ban ni ka jing tem jingi ka compare ba sisen labat ki tu ka jing tem kam tam kam mandolin bat violin ban ruai ka than namar ba ong be kila play chimut kila concentrate be tik bantam te ka ban ruai namar ba uksai bang yu ni string bang yu ka mandolin bat violin kalong be kawai ka bangi pronounce kalong ba khap ya hab bak kom yu na ka ta daw ngim kan mau shu tu jing ruai shu so tang ka sur ka bangi kan mau kalong be tik ban yu be ha ka tu ka kom kan no nong ruai la do no ruai ong nyap yu be kum ta ter ti nang ta ba de tang batem kai tar gila ban shu ban rap lai ke jing ruai tar ki caka ba nong ruai la thaj ha ka por bo ring bat pen mesim ba no miss kalarik ti ba ha ka snong ka jong pi lat no na ka put ka tem dan em ki ki jat sab ru ki ba las dang mi per thai dan ba dang mi kibon ki sap menta kum ba kalong menta hadin ba ni la kiu ne sakma daga chi snai ki jong blai ya ni ka sur na nong kandong ka kun tem ga jongi ngai bang ki samla jongi menta ki las dang men be hala ka jong ka sap ka jong ki men shua ki dang khen sting ye ka ba ki don henry menta pa dang i ki las dang men ple ching mon ban put i ka to ka ai kan tip ki ba ten jongi thi kong ka ming tengam tip ka de ai ka ba sna tang du se ka tur ki las dang menta te dang ta pa de sa ni ka bisli na ta ka ni ka put slar menta ki la sedang ban ya persyang ka ba ayu nomor pagi ba kalang nang ta ka don sa ka to ka ching to ba don sap ban pen ki ong ka bob na ga in ka to beatboxing ka tur ki las dang menta nomor pagi ba
paling gani ka sap ka desha ka blessing menta jongki ti lat nyo nakaput ka tem gi phia trei ki jat kam ru ha baro ki dai ginong ram nga tri kam la chong nga ka gi jing im gi jonga kolong ba jat ban yang tri kam la chong to ten re kini ki artist ki jungi na do nong ruai bat ki pa kilong bet ki nong rap tang bau ba wai ba tu ka por chung la pelut bet hang ni yak ba ble la ai ni ka benta ngi na ka leng chung ring long bet phi bala ai ble ni ka sap sa pelut di ka por chung phi tu ble tip ya kata ti iba pitan iban ong halo ka kam ka jong pila shimti bet kum inong rai hadu ba baro ka jing im ka jong pi ni pidang kwa shu ban persang ki jat kam kumbagalong hadu menta te namaringas ngau thu nadu na yeng nadu imei ba i jongai bala kharu nadu henmen para bat ki kur ki persa kila la banong bit kila ai permission janga bangan long ba yunong rawai nadu na yeng bat hadu menta he ka jingmut ka jing perkhat jonga ngam chu pelet kai shu ya ka por kum ki weipat ki para marjan rengala pelut bet hang ne ban plan kumno ban pen bit pen biang ya ka ne ka sap ka ba belew la ai ban pen krau bet ngala rai ru menta ban yeng bet ban yadon benta nagani ka sap ka ba belew ai bat kini ki nong tem nong put jongi ki bangila ai kerteng ka sono nong kendong ngala shim ka rai kat ba belew dang pensa kum ta ngin yai lenti bat met ban men sem ngila ai ti bet hang ne ti ba nga shwa bante ko hidon marba pila kiu kiran san ki bahe menta ti shwa ba pinit perform ne shwa ba pinit pin pa ka sap ko jong pi ha stage ma karan san piju danem ka jing song siir ni piju sngo kum no hakum ki ti por kumbagalong hadu menta nadu kita gi snem gum balai thu nadu presiden te ngam judon gi jing seir khandiat ro tang senmar yo jing tip bangin yo ban kiu ha ka stage ke ba kham he nak wei gi stage ke wei pat ngala dap de ka jing kemen ngala ong hang ne te ngi yo ban ye khun ngala sngop kemen ngala sngop singan hado kata-kata ban ngala yai pun yo pranong temru ngaong ei ginong tem nong put ki bau bleu la ai ka sap pinle ye khun ye wei ke program ke ba he kata ka cika long bala kre klem chim sap tingin job ba ye kata ke sngi tingi ju ai man sim ye ki kumta ta hadu menta ro ni don be ke jing sngop skem ngim ju sngop sap ting ngim ju sngop ser batang khandiat ro rei shwa bangin pen kre ha bala yo ke program tingi labu ke jing doai yo play ngala ong be a play kum mela jet yang aku wei ni ki sikri baret bangan mi ban pen i ka sap ka ba mela ai bangan roi rengkat ki di nong tem nong put jongi nagane ka than ka riwar ka jongi te long rengkat lembat ngi te nga chu shem sha ka jing long kat jong play te ka dei kita ka ba pen scam ye ka men sim ka jimut ka jing perkhat ka jonga ni so tana ba so shit reham lang ka men sim jong har ba sngap ka ka conversation mo bu na pedengki nong put nong tem ki jongi mo ki ba sedang hi na ka baret la ki boy dan san ka bahe ki knyu no ni ki tieng no mo tamba thai lingba ki ni ki kintin ki jong pi ki yo men sim shi bu ne ma ki ru tu ko le shi bu ne ki kintin jong pi te sa ka wi ru bang ka ban te ba kum i president nong pen yat manager jong ka ni ka kan huan ke ka jing tumu ka jong pi ban pen pa per thai shu shu ni ban kintiu shu shu e ka ni ka kan huan ka jing tu jingi kalomba la ta long bala ngi kerpa ki kon samla ki badon ye ka sap wat ki bom don sap ro ngi nom e bangim don sap u bleu ai ngi la ka jong ka sap hendoi tang ka wei ka bangi don kam e kalomba ni haban sha stom te ke ka bangi ang nut na keleng jingi kalomba ni da kwa e ba ki kon samla kin ye sim bentai gini namar ko ma kalong bentai nga ka jing lap ke jonga ko mo manager ro pareu nong penyaj ba khle jong ni ka kanun ngala i dei kam barit tepi kam dei su ka kam ban chupen wes kai ka por pen lut kai ka por kala di ka kam tinga sa ong ba kum nu ki breu ki ong bom don kam don jam ka jing sha ka kam ka bon tang bangim tre ban sha stom tinga apil namar ka tai ki kon samla jong ka ri ke jong inge jalam me kalya ka jong i la long ka bala ka sap ka ba pidon penun kam hok sha stom khnang ba katu kecing syak stom jong pi kanom long le no e ke pengalamat ke experience ni kin hun tem nong gendong kasuna no gendong kinong tem ki play ki bom tip au bi ha ka ban kong e nga kumu nong yalam hi kadon ke jing sngau kum no kin le jeng stage hende kom pala ong nong ruai ba wai ba ka jing duai ka khamat ni bo yu play khamat ki e ni bo sidin ti ha bangi la bo yu play khamat ni ong play da long ka mon jome long ma me ka sharak kan tiat ke jongi bar play la ptin ni nga kan ma ho bangi yang ban tem ka ke stage ka bawan na Germany na France na England ki wan ban kup borom yingi kinong tem ki la red man simba nalor bangi red ngitibian ngimdon cingpule ngimdon kerdan karem ka baki fer hendrai ngala ajimut baiki wating wat soma wat kiten ge yang play wating wat soma kan long kat ban me bu ga cing duai padu bangi la yo e ka cing le burom ka kraw ba naki poreng ti ka ek bang ang not ka bang mut ban karpat ki khon samla jong ka chat ben reu ka cing kham tam kali ka chat ben reu ka bal ai karpang play ka sap ti nga karpat ki la long bala tu ngini sha si tom ban pelut i ka por yinom khamil ti e bala de ngile i ka ne ngin yo no la shai hendrai ngi long ki breu ki ba yai am ka ba yai minute top ka ba ngi suki bat 3 minute ngin poi ka thong ti kum bagalong menta ka sunong kondong jongiru hak ba ning kong e kum ba ong arsan snem yai enti man shwa kam dalong bhag ba bit ba biang hendrai ki expose nem kala bit la biang na mar ka cing sha si tom jong ki breu ban practice ti ngi sukumen menta halen sing gedai ka badlom jong ni ka sunong kondong kala spread ha ka jalan me kala yar ka utan rai de na len sing ti kum bagalong menta ngi don sei ka training ru ni setanat baki samla jongi ki ba puler ki ba pas 12 nang ta ki barang don na ka cing puleri ki wan training menta tingi ko ba
kam dei ban kut tang hangi ni dei ban kha sibon yaki kalau I mensim ki pateng lo mo mungkin pateng hi kanika ek ba pila sedang mepiti haka jinga ti jumpi absan senem pila batai mentan khendal hor kirin san bapir ki ba pila ami khmat na ka sinong ka jompi na ka jala jongi hi mo na ka jala mi gaya hi ti lada wanno ka jing itu mo kata ka popularity bing tin pareng da ki briu kila itu epi kila yaro ya ka stop ko ba pidan pi ka juwan nem ka mensim song sarong no pat khendiat ti kumnu pia le ban pen long grounded le ne ban pen ne mo ya kata ka to kata by experience ke ai bang laman naman galon tam yung ko pardon tinggal ai kundu hang tu ki bro ki bahe ban kila ya ro bhai ni nga kamau ko kamem na po South Africa kawan kedup yang kala ai ga jinro Henry ngim so sarong ke ai bang ki sio ko long bang so scam ba ka ai bang le peleng ka de ke jing man toy ban ni don ke jing so scam ba don bat ha ka chaga ba ni nong ai ngi la sa ngi ong be ablai mela kar khu sai ni kum mangi ki bom don ni ka dan pule ban ni jor bat kini ka parthai Henry melabu pan ban ni yak mat tenang pendon buro mingi nang kersan ni bagi nom ha pa ka jing tenju kade kata ka bang ti iba pare kumnu psi sngomo lada sha khublei ki ba na sha ba na ka rigling ka parthai ti nga thai ka mensim ka sngo thai don hi mo ji so sarong khendiat dengan si tu agani ka por kata kalong ha ka por bagi kendu kumta kumalaong na presiden jongi te ngi kendu ni fareng ba fair wat mut kila echi shamo balai ki e mar ki yo i ka sap ka jongi ndala ki kren yangi kila kren ki ong shai philet pule tingi ong ngi khlemlet pule sheno henry ngi pule bitang da ka sap ka bableu ai na beneng maladon weu engineer na pori London ulawan ban ya kendu yangi nagaleng jonga ya ta por presiden tim don mar ngi sya khot program ang the po lum pengat ha umbir tingi sa simet thang the la ya mix lut kinong rwai ba pau nam re ni me khalaya ka ching tem tan rai te dei sya khot mangi ken tendala jang the to tau engineer na ri London to la khot yanga ula interview arkanta bar ula shondur robat ka family jongo kerpang maru nga kwa ban ra sha the te endawla ai man semula ai brom la ai ro kata rei ngam chudan ga man sem sang sorong nga ong bet ablei nga sngo ngu ya me pleng ke ching ai chu me ka sap bangan peni hadu be ki breu ki e ya ka ni ka sap ka ba me ai te kemut nga kermen ken blei ya ka e ke bangala le ka e ke bangala peni ku musyikri berit ban nga kerpat ru nang ai hanga bangan nang la ban jam syaprang bat sakmat bat nga kwa ro ban ye ki chat ban reu wei pai wei om dei ban klet no na mar ha badon ke jing e te ka jing sneu kamla ban trei ande ka jing e ke dei ka job theo ye ke baro te kata ngi pendu ya ka mesem sorong bat ngi chu ong ru sneng ru ye ke ni pliar tem jongi ngi ong burom bet ya wei haden wei te burom ya nong yalam na mar kanu ka kenca program la ni ke kenca kam klem nong yalam mla hiraban ban ya syaprang bat sakmat kata ngi pen song thu ye ke kamut ka jing itu ka jongpi ke jelahi ka jing itu ki brio na kaleng ka parthai kawan ra ya ka jing burom ka jongpi ka sap ka jongpi om ka jing song dari ke jing sorong kade ke jing dokumen bagi nang tritom chu ka sap hon ti khubli shibun e te khadu e ku bor ka ba phi ko am pen paw na ka liang ka jongpi i president jong khani ka kenhun bat nga sakren ba ba nagaleng jongi kum ka sona no kandong ngira so kumen skade ye ka all India radio ka balai gini kalan haden bengelio ban yakren chibun ke ha por bang sedang bandrung mene kadai ka sen benikong video bandrung ka station ka bangi ju sngeu tang on bakil air mre mentang ngi mar khaman te mene ngi lasngo kyu bhan mar ka balong karpang hrei nalarung paning su kumen skade e te nagaleng jongi ka khubor ka bangi sudai ban pen sngeu shiki parado prasnam mi kalong pa tungin yai minot ya ka ka bobleu ai nang ta ka bakong san e ro tungin panchuan oblei ya ka ching stan hoj ni don yi ka sap ka bangi don hrei la do bleum do ringkat bat ni bat la dingi lek tang da ka ching sngeu breu jongi kan sadu no hendai la dengi bo yo blaya khaman ublem sabtin lenti bat kata ka sap ka bangidon kanang kraw susu nga kren ya kata ki para chaj mendriu ba e jongi kalong bang ngilamat daladehi kinong tem ki papli ki bom tip watang ban tho kerteng su haban lada pha sanye ka kerteng jin su pendon kambe de ka thom nga jongi da ban shon kti hendai menta pat de ndala mi ki hasti wat ki brek bela phong sut phong bot ki haban ye khublai nga kamau su shibin start ban brom jongi ha ka por balon ja ka mekalaya grassroots project ula ong nga bare son ki ki sipai jong thio mar tawle ban ngo iki te ka pen i na mar kata ki ei ki bau bleu ai ladangi nang ban pen kam ladangi kloi ban sha sitom ki kraw bon sha ban ya ka ei ka bang yo na gani ka perthai te namar kata angkar par red ye ki khon samla kham tam tungin nom pelut kai ka por ka jongi ha ka ban kumalong mentan le kini mobile phone nga i ka balak ta shai ka por ka jongi kham tam ka mobile phone menta kam long suk batu i ka por tangi ni khna pule henrei wet kinong repro te nga so dei namar kata ban kerpa ki kalong ba kam pelut porno ha ka sap ka ba pidon da ka ban shai stom yak mobile phone phila ban pet pidon kam henrei
ke ai ba bleu ai api penun kam khampa no da kata khnang ba sisin ka singi phin sa pau ka nam ka buram kata ga ko khubor ngam so dei ban ai ki para be jala ka chungi bro ko kham tam ki ba ang nut ban kam tam ki ba nong ki nong put nong tam ma kam tam ba don nong put nong tam ha tene ka liang jing ba awai bha pat phili kum we ni ki nong rai mo ki ba pet ye phi ka no ki tanat om tang ba phi nang ban rai hin re ka ru kom le ka jong phi ka jing shat ka jong phi ka pin sngo tanat yingi ki nong pet ma ki nong snga ba ju ka por ti de pi dan e ne ba phi kwa nem ban I mean sim shi shu e ki samla ki ba kwa ban long kum phi ke e phi don ban ong nam ta jong ki to hagani ga por ngas ngau rupan ong khublei sibun banga don rengkat hagani ga por hapo gani ga station jong ko All India Radio ban ye keren te khublei sibun ya baro ki paralok parajor ba ki badon hagani ga jala Meghalaya baro ka wei kumba phila ju Krishan yangi phila ju Aiman Sim yangi phila ju Phun yangi phila ju keren yangi ni des ngau hadu kata na ka pata jong phi kinong song snong jong ka jala Meghalaya batru ni des ngau burom ya iba ne ikong ne ki longkpa longkme kat habangi ya ki keren yangi bat kila rakti yangi bat kila phu samrkhe yangi bat ngidon nang ne menta ban penpena leng ba kani ke khubor ki khun samla lani manu badon ye ka sap ka phong ban rawai ban tem ban put bat ban seo henry pendon kam hok yakata ka ba phidon don ki ba ye phun bun ba ki ba don ta ka sap ban put sla ban tem kila pan yangi ailat bangin ye sno no bat phi henry ngi dang ong ngin sa ai sisen ka sngi tang ba menta practice shwa pen sitom shwa naka chaka ka ba phidon enda phila nang khambit kemut mangi hingin long kinong yalam jong phi namar kumbangila seng na do pas dangru om dei tang mangi uban pau bat uban keu ngi khot ngi weru ban yitre lang bat ngi ban ra ya kanam ko burom jong ka jaj ben reu nakane ka jala Meghalaya baro ko we bat kata ka khubor ka bangi don nang ne ban penmana bat ban yathu shapdeng jong phi ki pas ngap bat ki pas ngau te khublei sibun nang yai phun nang yai kren bat nang yai kaang nang yai perta ya ka surna nong kendong bat ya kerteng jongau ba wai pha bat ru kum ta ngenang yo ban ye keren bat phi da ke jing kemen da ke jing it khublei sibun ba te na khaliang ka jonga na khaliang ka station ka jongi ngai khublei ye phi ba bila penlat gene ka por ka bak nam ta jongi bor kum juro iwe pe iwe ki nong tem ki blai dan kan ngi mishim la yo ban ye kren mat ki re na phi ar ngot ki nong mi khamat so ka we ru khublei sibun ba ya ki kintin ki jong phi ba pila ai kham tam ni ba wai bha halor ka ban ai min sim shishu ye ki samla ki ba kwa an penon kam hok e ka sap ko mala batai ba ne to khublei sibun e ka por ka jong phi tinga kirmen hiru ba ka sur na nong kon dong kan sa pau kelengari ka perthei hi bor ka we ya ka sap ka ba phi dan na ka snong ka jong phi le kham tam e khublei sibun e ba par no snga pila yo sngo mentan ya ka jinga kren bad arngot ki dkhot jongka kun hon ruai ki sur na nong kun dong iba raison nong rum iba di manager jongka ni ka kun hon par kum juru iba wai bha nong rum kani ka program kalawan chipi na ka Shillong station jongka Akashvani